yo so ka tien ka jong play ng ba ki sur jeng roi ki bao play lo ai ngi ka sap mi ka ban nyala ka gospel ka jong uling ba ka jeng roi but rung ako aban kran ka wei ka long ba i ko aban ta ka men sim pas ngaurit ka karpat ka long ba ngi iba man ta kiski ka long ba ngi bonsen ngi rakhe ya ka ne ka Christmas ka jong i tam para ki ba tep yo Jesu ngi iba don la ne la don ru ki ba persang e gani tongin persang ba to ai ba ka ne ka Christmas kan long bangin rakhe na mata ngin pen iro iki we ki bompat shem la tep yo Jesu ngin ai ru ba ka ne ka kubor Christmas ka dalong ya ki bompat tep yo Jesu ru hakano ka rukom ka long ba nga shubo rada pidon kano yarap yiki shubo raki don apreng jing yarap yiki ka ne ka Christmas rada ki don hakano jing pang jing shutom rada pila nagaliang jopi yarap yiki ru ai pa ka ne ka Christmas ka long hakata ka rukom bapin yarap iwei bapin ai ka jing iwei ai pa ka ne ka Christmas ka long kaban thau thuma ya no ka jing im kamtam mi ki tu ki bom pat sham la tip yo Jesu kata ka dei ka ba Jesu kwa engi bangin le na mata kamtam mi ki tu ki bom pat tip yo Jesu kambon singi iba irakhe ke Christmas tang para mangi te shubo da pi kawai ayushi sistem khot langi ki tu bom pat long Kristan lada don kindiat kan soi ru ngi kwa ban khot supai pi ka ne ka Christmas kata kan pen kata egi bagani ka Christmas kan don jimbot king mo ti ngakwa ba kata itai jingkran ban kon ngakwa ba nginen persang ka jingim ka jingi kata ka long ba la phim nang ban yala la phim la ban roi la phim la ban le e ru la phim la ban le tang kap ta ru ka la long ka jingkar khu na mata ki wei ki bom patip yu Jesu tengani ka jing roi ka bagan ai manda ka kerteng ka jong ka long nya e dia me Jesu trong ban mi clem qua
bentang ke burung ke jom play. Amen. Tao sama thap ti, boleh res.